Topik kebangan Quran hang ani kamit. Hagak tien pareng gaong. What is God's greatest desire and what is Satan's greatest desire? Hagak tien kasi Kaei ke jingkwah ke khraw ke jong U Blei. But Kaei ke jingkwah ke khraw ke jong Satan. Ana fi pulih na kasam lai punyau ke dekat ke basau. Tu persobhai la diru hano. Unai fi Kaei ke jingkwah ke donut. Hapa ke Bible hakam tam ke Testament Nongthymmai. Palat ya ke sispak sin la thok sepang ke jingkwah ne ke desire. Iwei pi wei nanging idon la ke jong ke jingkwah. Ban ga kwa banong fi ke jingkwah kamwan nangi kalau wan no U Blei. No naba U Blei ru udon ya ke jingkwah. Ngan su ai fi katuk ani ki dekot. Pila ban su thok ya gini ki dekot. Kata de ke benengkong ka de ne gospel ke jong Matius. Kalau nong ba kendai ke dekot ke bakat lai. Lem kum juru ke gospel ke jong Matius. Kalau nong ba kat ar dekot ke bahinyo. Ada fi pej hak ini ke benta. Finyo i ya ke ei ke ba. Ke jing terang ke ba khraw ke jong U Blei. Inyo i kindiat sapang ke jing terang ke jong U Blei hak ini ke dekot. Ngan pulih ni ke pon ke gospel ke jong Matius nong ke ba kendai ke dekot ke bakat lai. Hanrai kelek mapi tu hikai. Kaei ke ni. Ya ke jing isnai ngamon te om ya ke jing knia na bang ngam syam lawan ban khot ya ki bahok hanre ya ki bapop ya ke ban kala ke bamut Jesu hang ne uong bo Blei umon ya ke jing isnai te om ya ke jing knia kum joro ya ke ne ke joi ke kentir fil syam na gospel Matius khat ar hinyo la fi puliro na ke Markus kalau nong ke bapra de khot ke balai po sao Lai pusan, bapila fi pulih ya kani ke benta ke ong kumne ke kuat ban pulih ni ke pon ke gospel Markus nong ke bapra ke khot ke balai pusa balai pusan. Dia bawa khot hau yo pai ba lambat ki senran jong ula ong haki. Jaru baman banwan bot na den jonga ai ba unlan ya la de, bat un ba ya la ka jeng fna, bat un bot ya nga. Na ba uno no ru baman ban pen em ya la ka jeng em un do no ya ka. Uno no ru ban do no ti ya ka la ka men sim na ka benta jonga. Bat ke jong ke gospel ru utaken un shem yaka. Hang ne Jesu wong bat ukuran hang ne. Bat ki semran ki jong ulara no ru ukwa kawan ke kentin jingkwa. Ubakwa ban bot yanga ai ba un ba ya ke jing pna. Bat un len no yala ke jong ke jingem na ka benta ke jonga. Lada uno ru ukwa ban pen em yala ke jong ke jingem un do no. Hada uno do no yala ke jong ke jingem nam ta jonga. Unyo ya ke jing penem bat ke tin ke jong Blei ke ong bat na ke benta ke gospel bat kum jur ke tin ke jong trai ke ong na ke gospel ke jong Lukas ke nong ke barpo ke khot ke basau pon real ke maham yang i jangan ke jingkwa jong kita ki parisi bat kita ki nong tho bangi dei bangi ni light begini ki so tenat bahaba ki lek se ke linti yo ke linti hat begini pong de ki jan ki ba remdor ke jan hei ba ke peni ya ke Shillong ke jongki berkisah tenaru ya ke U Blei jongki pai ba but ke Bible ke ong Jesu hikai bapidon kam ban light no nakata Jesu haki babon bagi benta haki testament ke Nongthymmai habau ai jing ka khamta me haki south liki gospel Jesu hikai ba sapang kata ke jingkwa haru ya ke por ngini pet ya ke wei ke dekat kata ke ne Yohanes nong ke bapra ke dekat ke basau fusal Jesu ang hane kentien kaba pelengo ya ki babon habada sngap hang ne bu Jesu ang pi long no kpa jong pi usaitan bade ki jingkwa jong tau kpa jong pi amon banle utau long unong so no breu nadu ka ba menengkong bat jusa ha ka jing shisha na ba ka ba shisha kam don satya ho haba ukren ya ka balam ler ukren ne ke la ki jong na ba ulong balam ler bot ukpa jongki lamler hang ne uchi su ukran kabangada sngolongo shisha namar barong ye tip ni lawan no Blei haru Jesu hang ne pen bra baduang pi long na ukpa jongpi usaitan shwa bangin ye pet ya ke ei ke jingkwa ke jong U Blei shwa bangin ye pet ye kata ngin ye pet shwa pang ke jong usaitan ke ei ke jingkwa ba usaitan ukwa Bat syabang ngin epet ye kata ngin apet usaitan ula dei uei udai mano bat nang no wan ngi haban tep
ya ka origin jong usaitan. Nama babon sin ki preu kim tip uwe usaitan. Kani kalong ka ba ba lada pim tip yu nong shun jong pi. Pinum la ban penrem yu nong shun jong pi. Pihak ban da tip shwa mano badai yu nong shun jong pi. Dei lamar kata ngan peni ya pi hang ne ka por mano badai usaitan. Lada ngi pule na ka tin ka jong blei. Pin shem yang ne ka we. Lada pi pule yo usaitan ladon ka kerteng bala a yo. Lada pi pule na ka Isaya ka nong ka bakat sao ka dekot ka bakat ar. Pin pule ha ka tin kasi la ai ka kerteng yo usaitan ulor shai. Ba ne ulor shai ude u kerup jong blei ne ngala banong akan tin ka bakam suk mane su thu ude u angel jong blei. Ude u angel jong blei. But yo ne la ai kerteng ka Bible kasi lor shai. Hare berapor ngi jukot ya u na ka tin pareng bala kot ya u Lucifer. But kumchur ka Bible ka ong ba une u lor shai lane une u angel Lucifer ula judan ru ha ka per Eden. Pindalango ba. Shwabu Adam undon ha Eden, shwa jong Adam udon shwa uni ulor shai. Ya kata pila ban shem ngat shwa bi dekat Bible sa pulih fi yeng. Naga Ezekiel kelnong gabar po pra ka dekat ka bakat lai. Ba hang ne ka batai shai ba uni u Lucifer ula don ha ka per Eden. Ne ngala banong fi Eden. But ke Eden ha ka por ka dei be ka pertai ka banga bat na pingi Eden. But the Bible ka ong uneu Lucifer ula longru unong yalam jong ka jingya ro hakata ka por. Ladangi puli ya ka tin ka jong blei na ka kitab jong Ezekiel kala nong gaba arpo pra. Ka Bible ka ong haba u blei ula tau ya uneu Lucifer ula long kumue. Lada fi puli ka dekot ka ba katsan ka ong melalong janai halakelenti nado ka singi balapan long yame. Uneu Lucifer ula julong ubajanai hakalenti ke jongo. Nado ke bala pelong ya u da u blei. But u blei ula aya u yang ne benta ba unyalam ya kata ka jingero bat ya ka jingmane. Baga Bible ka batai hakapor ba u blei ula tau ya u ong kumne de khot ka bakalai. Melalong ha Eden hakakper u blei. Pinaken mau dai namar kata usaitan usuk penpanhap ya ke namar ba uladon lupa hak per Eden. Fina kan mau ba. Ken mau ba per Eden kini ki saungot. U blei u Lucifer Adam bat kabreu. Nama ya ke la ai kerteng hadien ba ulami na ka per Eden. U ai kerteng dai do blei la ai kerteng do Adam ya ka hare hakmat jo blei ka dai bet ka Adam. But u blei u ongru hapor bo shna ya u ongum ne u mau koridor baro ula long ka jankup jongme hakapor bo blei u tau ya u Lucifer u ailot ya u ka mau ba koridor pi la ben pule hang ne ya ki kerteng but yo ne Lucifer la ailot but kam harum jong to ka dekot pi la ben pule ka ongum ne ka jingshna ya ki kenjuri jongme but yaki tamuri jome kaladon hame hagasngi bala pelong yame la tayar yame kani tayar kani katin Hindi la tayar yame kabamut habau blai utau yau ne u Lucifer ula tayar lut ya u komba umut but kamtam la ai ha u yakini ki jingtam barok komba fiyo I hakani ka stage ne ki wei pe ki jingtam ho hang ne ngi padon pat kita ki jingtam baca kot ki win. Ni padon hang ne kita ki jingtam win ne ki pipe ki padon hang ne ban ya tem ya kita. Hanrei kabamot ha u ki lightly ki penta ki nongtem ki judon. Ha u udon lot ya kata ka dei string win but sai kot ro ya a partition ne ka percussion sai ong ro ya kata bagi babuk kini ki lightly benta jong ki nongtem ngangai ki nongtem pisu tu kabamot ha benongkong ki string ki gitar ki ki hap ki string nang ta ka win kum ki turoi ngala ban ong fi ki hap ki win ki pipe ki flute kita ki win instrument but ki percussion ki de kum ki cymbal ki drum na kwa ban ong fi ki percussion but ki nong tem ju penon kamba but hakapor ba yo soitan lashna ne ngala ban ong fi hakapor ba umpat dek u soitan udang dei u Lucifer
ya udan lut yang ni benta om dei tang ki mau ba koridor habau da ya kini ki lai tili ki chat jing tem ki atem lang but ne dei ta nong elam jong ta ka chi ro bat ka ching mane but ka bible ga ong la thau ya ha ka ching long janai maka bible ga ong ke baro ka balong ha ni ka perthei ka de ka ching thau ka jong blei da kan mau ba but ne Lucifer uday ching thau jong blei ba koridor ba but U Blei ya ro ya san sin hapa ka bible ha ka Ezekiel arpo prada fi pule filaban pule fi hayeng U Blei ong yo soitan but refer yo soitan ha ka ten pareng ka ong you were san sin ka ong ha ka Ezekiel arpo pra U Blei refer yo udah ka buburam you were de ula dong melalong U Blei udah refer yo daga buram namar Blei U Blei ula tau yo Henry uniu jupat ulor shai ha de Lucifer ka Bible ka ong dekat bakat sangan pule biang ong ne melalong janai ha kalenti nadu ka singi bala penlong ya me hadu bala shem ya ka jing bam hok ha me baka Bible hang ne ka ong hadin ba usaitan la shem no ya ka jing bam hok ba dia kata ka jing bam hok la batai syuru ha ka Isaiah la nong ga bakat sao hey ba mene ha ka Ezekiel arpo pra U Blei ong melong sansien hare ha Isaiah usaitan ha ka ten kasi kam na sotna ban ong ngan hare jisha ong ai ne nga sansien ong uklet no uday bunyo ka jingero na U Blei usdang man ong no nga ka bamut uang Blei mesia menon kam man ra ya ka jingero sha U Blei ai shanga fio ka benta but haba kolong kumta ka Bible ka ong na ka Isaiah bo Blei ula bret no ya shanga ni ka khndo but haba ula bret ya ne shanga ni ka khndo nado kata ka si usaitan undan jakashu bandan akhmat jong Blei umdan jakashu ba fila pule ka Bible don like ki angle ki ba kong sana po ka Bible fi pule ki don ski way do ba kini ki de ki lai benang kong do de angle Michael ka kamram jong ni angle Michael Michael uday ka benta ha ka jing duai nga ban ma pingi duai uday angle Michael ubayang lang ha ka jing duai jongi bat uwan ra ya ka cuba pila ban pule ya kata na Daniel nong ka sipo sa puli hayeng neng ala ro panong ye fi u angel Michael u day u nong yele ka Bible ka batay nangta u baar par u day u angel Gabriel but u ne u day benta hakaktien bakumno yakaktien on ai ka Bible ka batay ro la fi puli na ka kitab jing panpau nong ka bakatsan kada kran shai bon yalak daki angel yang ni ka gospel bam jukut but u angel ba lai u de ulor shai we ulor shai but u ne u de benta jo ka jingero bat ka jing mane but pitep hadu menta hakno no ka jeseng finyo be kini lai don ka jing duai don ka jingero jing mane but don ka tien denam kanon pat nga fi menjur pin la be ta kini ki lai tli ki benta but pim la ban le tam shu u bleh bol shna kini ki lai ki angel hadu ne u angel lor shai ulai yai light no nang ta namar usuto ya ki importance ka jong u uang ladanga kendria no Blei mano ban yaro yo Blei babon ki breu hadu mentar ki le kata ki snow fitep ki breu ki snow ban le persha ban yo Blei harenga kwa banong fi ki breu ki mla ban le persha yo Blei ki le persha man yala dehi maka Bible ka ong Blei juduna breu babon sien Blei khot ye ki breu shaka jingkala ka bamut ki breu ki le kat la ki jong ki mon kaba song si ngala banong ye fi kan sa poe ye ka pot fi kwa ban kala finum yo ye ka lat ban kala namar Blei u Blei jong yum dei tong Blei jong jing it u dei u Blei jong jing bishar ka Bible ka but ka Bible ka batai habau ni lor shai ula hap ula panhap ye ki lai benta jong ki angel shangan ka perthei but Kaei ka ba utu ka de no Blei ka dei be sa phang ka jing mane ne ka worship ba ong ekten pareng uto ya kata but habau Blei u shop no ya u nganget u ong ene kan tien la me shop no ya nga mano ban mani ya me
Kata kadai ke jingkeli ke khraw do. Bat kata ke jaka kalalong ke bateli. Namar umdot jing erok syu. Namar belai la shop no ya uni unong erok syu ni kendau. Namar la shem ya ke jing bam hok ka u. Babon ba ki breu ngayo I hadu mentaro. Wan mot apa pi yeng la ke mentar jong Blei. U Blei khmi shwa ya pi. La fi long hok ne em. Mano balak ban ai hakmat jong fi kila ban ai ya kata ka kerdan la jong ngadeu pastor har lada kam don pat kata ka jing khut hakmat jong Blei ngakwa banong ye fi mesti ki nong rum nong baar kong haka aker kesni habau Blei unda bishar on pen pau ya ka balak buri dai namar kata ngakwa banong fi ngim junut balek kai ya ka ai badai jong Blei namar ngitep haka wai kesni on pau dai namar kata u Lucifer ule ya kata hado balashem ban bishar ya u. But habau Lucifer uhap ukeli ni ke jingkeli. Lada ngangalet no mano ban yaro bat mani ya me. Kata ka ni ke jingkeli ke khraw. Ukeli ya u Blei. Fisuso kabamot pindah pulih kita cepun power ke ong ke adon ke jingken ja kom ba stengan ta habneng. Nganget ke wei na ka dal jong jing sap jar Lucifer la keli ka ni ke wei. Walada me berat no yang manote ban mani ya me. But hak tak por ka Bible ka ong. Lada fi pule yang ni ka benta da ka ktin ke jong Blei. Bola tau ya ubreu. Ka Bible ka ong na ka Hebrew lanong ka baar ka dikot ka bahnyo bat ka bakandai. Ula tau ya ubreu. Balong kam apo ban ki angal. Pinakan mau. Pimdai mapi ki bakam khraw ban ki angal. Ngidei ngapan mapi ngidei bakam ha po. Bahaka por bola tau ya ubreu. Nganget. U Lucifer o metau ya ubreu nangane do berta. Memula kam no. Bat pitip. Wang uneu do berta un mani yang a. Kumno un mani ya me. Namar me yang a mela ai bro lai tiliki benta. Kata ka day ke string ke wind but percussion. Mela ai yang a ya kata ka benta. Ne mela ai nga bro lai tiliki jingtem. Ki jingtem jeng ki string ki bagi gitar ki ke mela ai yang a. Jeng ki wind mela ai ke turoi yang a. Mela ai ki drum hanga bangantem. Uni ubreu la belayu. Fitep hangi ki breu. Haka por botau Lucifer kini lai tiliki benta dan. Haka por botau ya ubreu. Utep kini lai tiliki benta. Fitep ngaban mapi ngidon kini bro lai tiliki benta. Finong kumno pastor denem. Ha? Finong nem kata kumno pastor. Kanungan na fidon vocal cord. Kanungan. Torakti fidon vocal cord. Kanungan. Ndan se. Fikran dah kai. Ha? Hak tien farai ne kanungan ka sur ka babi bakran. Tien farai ka oi ka vocal cord. Kanungan don. Baro don. Bar kanai ka vocal cord em udon string nang ni. Susu. Dala pangkang sar teng lak kumot kemi cu sur. Fisu ngidon we. String. U Blei u ai yang gi kan me. Man pet ni. Bangidon ni ke instrument. Dai kata kita ju inam gidon ki breu. Ki atem gitar dak sentur jongki. Lai inam kata. Ha? Kanongot. Filai to. Bari we pi we nangi ngiton yang ni ke jingtam. Fisu to nangkong kenapa ba u Blei khraw ai fi kene ke vocal cord bertang masuk ai. U ai fi namar u do ai fi ke string. U shim na u Lucifer o me ong. Nga ai hau ni u breu bala tau kama po. Baar. Kanungat nanging giring mensiam. Kanungat bering mensiam. Okey, baro. Kadai ring mensiam, ngiring dekai. Haktin parang ongom no. Ngiring no nose, very good. Nang ta? Ngiring dekale air, ya kale air la ongom no. Air. Nang ta laju ong da em ya karo win. Ha? Ngidon nem. Kadai nem win. Kanungat ngidon win. Fila man pu. Fina puli apa ke Bible, hakikam apostol ka kren be sapanga ketien persat. Yo men sim bokoi. Fina kan mau ki apostol ki penan kam yang ne ka power jong win. Ne bak menta ki Nongthymmai ki juong ka flute ka turoi fisuto em. But U Blei ai hanga afiro ya kata. Bangi baro ngidon ya ka win. Ngila nang ni ngila ban tem ya kita ki wind instruments baro namar ngila ban persat mensiam. Fio aga benta
ngidon. Nang ta percussion. Percussion ka digay menangong. Digay. Digay. Ki drum. Kanong ana pipidan drum. Ngamong drum hayeng. Happy menta don drum. Kanong Kaei ka drum. Dahil nama kata, ka Bible ka ong tap lagak ti ini digay kam ka drum. Baru Blei wong. Me me dei angel ka tau kam hapo jong me. Bat hau ni ngatep bar olai. Mano bala shim ka jaka jong Lucifer. Mano bala tau yang iha ka jinglong kumno. Janai. Amen. Dahil nama kata ka Bible ka ong bo Blei bala tau yang iha ka jinglong ayu. Janai. But usaitan haba utip bo ubreu ula shem ya ka jaga ka jongu. Ula bitar sya U Blei. Dei na margata uwan man penjot ya Adam hak pereden. Blei u Lucifer u isi ya Adam ka daw ka dei bo Adam ula shem ya ka jaga jongu. Ula don lupa nem saitan heden. Ha? Ula don nem. Ka Bible ka keren ni kata. Nang ta Om dang kata. But ka Bible ka batay. But ka manang 80 ya fi. Na yones kanong ka pra da khat basa pi pilalong no kpa jong pi usaitan. But ka jingkwah jong utaw kpa jong pi amon balle yu. Utaw lalong unong sha no bri na do ba manang kong. But jusa ha ka jing shisha. Na ba ka ba shisha kam don satya ha u pitep. Hau saitan kam don da shisha. Ka ba shisha. Lalapi pulih kitab jing pen Paul nong kaba khatlai dekot kaba saw ko bong kumne. Tekila mani dam yo taw mrat khraw kide ong u balong kumutaw mrat khraw u bala banyele thma bat u. Hang ne ki breu ki bala priang yo taw sharp ki sedang man mane yo mrat khraw bat kiong mano bala banyele thma bat u. Bat pitep ka Bible menang la pulih na fi ngala pulih fi ni Yohanes kanang ka pra dekot ka saw pusau ka ong bo saitan ude nong sono ude ubalam ler bat kam don ke jing sisau ulam ler baro dam no mono banut bat ngaban yele pina pulih ya kita jing pen pau khatlai pitep pin sngow ba ba umrak klaw long bato pitep utur na pa Bible la pi pulih Exodus khatsan utu na ka jing rajong Moses. Nang jirwa jong no Moses ka Bible ka ong balam ler bat uang mano batof bat upat lalapi pule pat tang hakal nong ka bakat nyo fini yo dekot ka bakat saw bau kon lang berat ujop ya kata katama tang kindiak lanong na khatlai khat saw khat san khan riu pila pule lanong ka bakat nyo pini yo bau kon lang berat ujop ya katma le ma kata wajib ting saitan ngidei ki ba kamret bani ki angel hare kam khraw bani saitan amen namar yo saitan la shop no Philip mentau don hey haki kejat jongi namar la shop no yo but mano bala shim ya kajaka jong saitan mano bala shim ubreo ka Bible ka batay kajaka jong ulur shai la shim not the way no ubreo. But about Blei ulat how you breu. But pitep usaitan ulat dom na kata kasngi. Namar Blei bau breu ulat shem. But wong an pelong you breu yang kan ekaway. Pengan ye pet mentapat. Kaei ka jingkwah ka ba khraw do ka jong usaitan. Lalapi pule na gospel ka jong Matias. Kalanong ka ba saw dekot ka ba pra bat kendai. Usaitan ulat yalam. Pat ya u sya ulom bacerong But ulat beni u yakihima ka pertai baro. But ye ka buram jong ki baro. But ula ong hau kita kiai baro ngan ai hame lada mentem ban mani yanga. But pini yang ni ka greatest desire ka jong saitan. Pini yang ni ka dei bo ukwa yakinong mani. Kan mau ba U Blei kwa yakinong mani. Udai saitan ba kwa nong mani. Pin longo ai ka le ka si don ki jing kai pin long tang a ju song ba U Blei wat yakinong mani. U yale yo breu da kumno re kumno ba un mani. Dahil nama kata usai ki babol jat ki music ki bahag ni ka perthai badan bakumno ba kibreu not directly indirectly rukin mani yo kam dai ka jingkwah jong Blei kata pinakin mau ba haba uang ya kata ka breu haba Yohanes nong ka basaw
uang ki mane yang akin mane hau men sembat ha kejing sisa ukramon ngakwa tang kejing mane bat kejing sisa kabamot hane kamdai ka jingkwah jong blei ki mane ladang ngakwa bano hiladang ngi jinum mane U Blei ula apa sei diki angal ki mane u ka Bible kita cingkan pau ngi pule ya kata baki angal ki mane u umda dei bakwa ka jing mane kare mano bakwa ka jing mane dei usaitan but babon ki breu ki mane ya usaitan ladai directly ne indirectly tina pet mentake ka jingkwah ka khraw do ka jong blei siapa ngini pet ya kata ngini pai shwa ya bo blei ula thau ka jingla srem ka dur jong uhi ya no ula thau u blei ya no ula thau ha ka dur jingla srem jong uhi ya no but we to breu menang kong pat we Adam but une Adam la fi pule ha ka Genesis ka nong ka baar rekod ka ba pra hoi nong menang kong ka ba pro ter U Blei ula pelong shwa ula ong tu ngini thau ya breu ha ka jingla srem ka dur jong ihi ba ula bo ya u ha ka kper ka ba John ha Eden kina kan ba babon sen ki breu ki pule bakla ki ong kper Eden Genesis nong ka ba ad khot ka ba pra ka ong gune utrai u ba U Blei ru ula thong ya ka kper ha ka Eden ka kper ka don ha pedeng jong ka Eden kam dei ka Eden ka dei ka kper Fio, ke Eden ke ka pertai barok kawai. Bat ula thong ya ka kper hangta. Bat ula bo ya U breu hangta ka jaka. Ya ka ba untrei bat ba un sumar. Ka Bible ka kren shai. Dekat ka ba katsan. Ya ka bantrei ba ban sumar. Dei nama kata babon sen ki breu. Hagi ni kiski ki jai tu bantrei. Ngasol si ha babon ki yeng ada rong ayo i. Ba ka lok ka trei ulok usong man up. Bat ban bam. Babon ha kanong ba jogi ka tiai kene ngayo i si sha ba sum sene ya kene babon ki long keme ki basai ki kon ukpa dan ro ha ka yen ba kene kam dei kat kom ngaktin ka jong blei ba ka stunat bo pol wong kom ne U breu u bam trei dei hok ban yo man ya ka bam fite lam da Adam u trei unum yo bam so ro fio ai ka bata la pim trei pim dei hok ban yo e ka bam Baka Bible ka ong hang ni. U Adam u bo akper dan ba utrei. Bat ka king trei ka jong u ka dei kum ni. Ba unjeri ki kerteng ki marat barok. U Adam u ha banai kerteng barok ki marat. Wow. Wow, kata ka kambasung. Ha? Bat ka Bible ka ong u Adam u ha ban trei ya kata. Handrei ka Bible ka batai. Bu Adam usngau kenja ba ulong marway hakper Eden. Ulong no? Pai ka Bible ka batai bahasa phang jong Adam. Dekhot ka ba arpau jong lenong ka ba ar ka ongum ne. Henry yu Adam ompat shem la shem ya ka nong sumar lem. Ya kay? Companion pat shem da. Jongu Adam. Henry U Blei shwa jong kata U Adam tibru ya kata la fi puli ka khot ka bakat pra ka ong bat utrai u bau blei ula ong bit yo tau breu un sa marwe ngan tau ya kan nong sumar ba biang u Adam tib iero syapang kata bat ngakwa banong ifi ki don ke ki bahakan jaman sim U Blei ula perkat ka babah lupa nam ta jongi ka bangaban ba pi ngim tep gidon kam tang ban up utrai ula tep amen ka Bible ka batai hang ni Hadin jongane wadam tibi yeru em blei lep no fitep u pen yo thia bat ula shem ya ka wei na ki si krung jong u bat ula set pat da ka do ha ka jaka jongka te utrai bo blei ula penlong ya ka breu usai na ka ni ka sieng ban penlong ya ka breu kene ka jingkwah bat ka jing terang ka jong Adam ban yo ya kay ya ka nong sumar ba biang bat pitip U Blei ha u Lucifer u klem yo i u nong sumar u ba biang ha u dei na markata u la tau no ya U breu bo un yo ha U breu pat ya tau nong sumar ba biang amen bat u soitan dei na markata u le yale ya ne U breu bat ka breu ka banong kong na mar utip begini gini ki nong sumar jong U Blei bat u penjot ya ki
But about open job yaki but kumta terter U Blei ulawat ya kita ke Nongthymmai kita pangkat tu katne ki Nongthymmai ki bami U Blei kwa umdan har ka skribo Jesu bo uyap halor jong ding pana habat habo mipat but ha ka tin ka jong terai ka ong ha ka sri jong ka Pentecost. Hey, kita sispar pongwat kila dap no mensim. Hey, bo Petros ulayalap. Hey, balai hacar ngot. La won lam ya kiru haka jinglong Kaei bat kajinga jo kita sispar pongwat. Haka ta sri la seng ya kata balang. Ngala banong ka wekan tien ka bakhamsuk. Ba U Blei habo tau yu Adam yu ibo long marway. Namar bo Adam dan kurim. But u tau no yu Adam. Ya no? Ya ka kurim. But U Blei ru uyo iya kata jingkwah ke jong Adam, but na kali ke jingkwah ke jong Adam kan don kain bu Adam un kwa kurim. Lem da day utau nong tau la don lupa kata jingkwah. Kalau kum joro U Blei udah don yang ke jingkwah ba unda don ke kurim ke jong u. Baka Bible ka batai na ke gospel jong Matius nong ke ba arfusan. Kum joro na ke kitab jing pan Paulo nong ke ba kat kendai khat basan. Ka keren Japang kita soti bar ka keren ro Japang ka jing song ka jong kun lang berat. Ka ba mot U Blei u kwa yake kurim. But manomo bandai kurim jong Blei. Ka Bible ka batai la fi pulih yang ni. Begidon kita ki pongwat kita soti but lang ta sangot ki ba start but sangot ki ba bi. But ka Bible kasih kong ba kilalet bantan yun nung likurem hajing si syakak tien pareng kong kilalet ban ya kendo meet kong tien pareng ya unong likurem ki habalet ban kendo na kwa banong yefi araja snam man shwa Jesu lawan kendo yang ni mentah kadai ka por jong abat jong pi ban ya kendo yu nong panem jong ni kadai ka por jong abat jong pi dai ban lek tan ya u harai ban ya kendo ya u kum kita ki soti ki bastat. Baka Bible kong kini ki sangot kile let but kile don ha kita ka jing kawai kan tiu kurim. Une we shong kha sangot. Ka bamot ka Jesu kren ya la dia. Bawa ngang ade kurim. But mano badai ka kurim. Haba Bible fida pule hak episode sunong ka basan ru ka batai mano badai kurim. Ha? Ka balang. But ka balang dai mano. Ha? Ong dai manga. Fikadok ti la jong dai manga. Ka ba mod U Blei ka jingkwah ka ba khraw do ka jong Blei dai yano. Ong dai yanga. Fitep U Blei ku kwa yano fitep. Ka jingkwah ka ba khraw do ka jong Blei. Ngam dai ka ta ko fi syia ubud ngam tep ka fi bat ha dai ka kwa ba no fi. Ka jingkwah ka ba khraw do jong Blei dai ma pi. Dai manga. Kwa ka jing mane shwa lam da uyo yang apa dia fi. Wala da phim ai ya la ka jong ka jing im hanga ngam kwa ya ka jing knia ngam kwa ka jing mane na man ka kwa ya fi. Hakini ki sngi ba bod ki brio. Kim ai ya la de ha U Blei. Hau tau kurim. Kilong Kristan. Kilong te ki soti ki ba big. Ki bam lek bani kundu ya kurim. Babor set ki Kristan menta kim ju let kendo yau ta unong panem jongki kim ju kwa yau ta unong panem jongki ki so tanat belek keman ya kata kacing lek keman jong kacing ka ke jong u manusnem hare kram da kendo ya upat kram da tip ya u ka Bible ka batai yang ne ka ong ka kufila pule ya kini ki dekat ka tin ka jong terai ka ong ngasutunat bu pol ru ong yang ne ka benta naka Korin katway kong. Namal nga skon Japang jongpi. Daga jing skon beriu Blei. Namal nga la panyatek tin ya pi ha uwe beriu. Bangan yo IT ya pi kum ga soti ha ukres. Kum we soti. La panyatek tin yang ha ba dia pi. Ha ka sri ba pi kala ba mot pi priang yo try kata ka si jong jing tek tin ga jong pi bon try. Uji isu apa wan jeli ka pertai wan nak benta jong no na benta jonga bat jong pi ka jingkwah ka khraw do ka jong u ka de yang nga bat ya fi kwa building yang mane kwa ki jong ni ka pertai hari kwa yang nga bat ya fi
Kita kibun kita beri kuat ke jing mana ngayo kita nong elam jing erok ber ke jing mana hari ki empat jala ke jong ke jing em. Walau tay sinur ber kap ngas tendon ni we ngabeli film kap no sinur beli pastor long pop sa ikene. Ngau ngal der jong sinur kumni terpeñ na din mi tu kan di kong ni di ba na. Ka Bible ka ong ngau ga film jupule ma ka Bible ka keren ma koren kong umbet yu senrang bo jong sinur. Ha? Le yu hiong. Ngakwa ba novi ke kamram jo ka kurim ni pule na ka Genesis ar kat prak ka da kran shai ka de ka nong sumar ka ba kamno ha biang hang de ka Bible ka ong ka kurim ka de ka nong sumar yu bad mano ba de menta ka kurim ka balang lada ka balang de mano pat de nga bat mapi Bangide balong kinong sumar ba kumno tak kindit. Ha? Le babiang. Te ngasuh duna kata kasur. Nong sumar ba kumno? Babiang. Pet ujisu kum kurim ulan lelut na kabantajong i. Banyo ye ka jing penem ngim dal kambale yesu. Dei tang na ka jing ngai. Ngi pediang yo. Hari ngi pat mentangi dei ka kamram jong i. Dei tang man sumar babiang ya ka hukum ka jong. Kastunat bakaktin ka jong try ka ong Yohanes kini pulih hendak hane ka por. Kunong ka bakat saw. Udah keren syai uji su hang ne wong dekat bar pulai. Uji su le yetu baru la ong ha u. La dau no no ru it yang a un sumar ya kai. Ya ka ktin jonga. La da ngab ma ping yong idei ka kurim ka jong kres. La da ngib sumar umman ya kata. Fite belai try umman bal shauno ya ka balang. Kadau kadai kene nomor yo I ba kabalang ka pasyam lapan kre bat umkwa bandu ya kabalang ka Bible ka ong naga ar Petros ka kren shai ka ong ba umman ya ka wairu ka mensiam banjat no nomor we pi we dei ka kurim kata ka dei ka greatest desire ka jong blei how konu jong Jesus Christ ba unyo ya ka kurim ba dei manga bat mapi Yo hangan ngamit pisuto ba ya ka jingem jong la dia pimpat syam la IT lot Fitep kata ublei ukwa ya fi ublei ukwa yang a kini ki barok kamdei ka jingkwa jong blei dia yang a ba dia pi lada fi shumane yo try tan na remeng sentur blei wangam kwa ya kata naman ngam kwa mono bo ngem ngakwa jingmane te memang tak sebelah wai la biang Mana bohong me betak sibe dua im step pada met labiang. Jing si syang akwa ya me. Bakane ngana ban ong ifi. Kibriu menta kim dan por, man pelut por, baru blei. Kim dan por ban song thu. Bau blei it ya kikat no. Bar ki dan kam kat no ban it ya. Akwa manong hak pertai ke menta ngi im. Ngi klet no ya la de. Bat fitep. Haba fi klet ya la de. Fi klet no dan uba it upet ya fi ong kokon. Ko bait jong afi bun kampalat. Harenga ko mo bait nga kner la ka jong gakti ba nga ap ya fi. Lano finwan hanga. Ba fini kendo ya nga. Nga ap kmi ya fi. Ko bait jong a. Nga la ai lut ya fi. Ya ka ai bo angel ula danu ta angel Lucifer. Nga la kentat ya u ban nga la shim ya fi. Ban nga la ai lut ka ai ka ba u udan. Ha ka jing em jong. Pide pinang ngim dan mau koridor. Ngimdan e kanmawang ngidon iron ngidon wewe ngidon uzing ngidon lot embro ngalong tengah kabam iron ngabam nar ubri udan lot kata belachem na ulusifa kadamar kajingkwah ka khraw do jong blei dei ki angel dei manga pat mapi dei nama kata na marbu kwa kata tai nga pat pi ula pha no yu kon jong uba marwei ka jong won wan sakali ka pertai ban yap nam ta jong apa jong pi perkat kat no koridor ngilong udah pha no kumba Abraham upha no yo nong trei ban lewat jika kurim na ka bantau kon ba marwei jong u Isak kumjo U Blei upha no yo kon jong u Jesus Christ ban wat yang apa dia pi ban long ki kurim kwa banong ye pi ngilong si sha ki ba koridor ta makmat jong Blei Yo don hapeng jong I hang ne kesi pim su to we ba pi day da kan mau pi day ka jingkwah ka jong Blei
Pi day ke jingkwah ke jong blei. Ke greatest desire ke jong blei. Day ma pi. Day na mar kata hak ni kami. Lada fi ong. Si sya try ngala chat ya me. Ngapat ngam it me try kata. Ngam IT. Teng ngop hai kia, teng ngop hai timsi, teng ngop hak jing bitar, teng ngop try. Wadon pendekut ya lah ka jong ka jing em ngasngom pendekut no. Hari ngalang hari try ngam syam laken mal da ngap pendekut men yam kat do namar mi it palat yang a. Teng ngasngom ai jing kemen yang a, ban ai jing kemen ka the. Hari kamai jing kemen. Pite boleh yang i kamai jing kemen ka ni ka perthai ka dau bagi greatest desire jung iru kam dei ka perthai udehi U Blei. Amen. Kita ubreu lah berong ngakwa ya kenam pindalayo ya kenam pinong ngakane ka padhun ya nga. Nama kane ka we ka don ki ubreu ngikwa ngide U Blei. Lada ha kane ka met lada fim pat yo ya U Blei jong fi. Lada fim pat yo you try jong fi. Lada fim pat tip yo ta ubai jong fi ngakwa ban ong ye fi utau de Jesus Christ. Lada fim pat yo you ne Jesus ha kane ka met. Yo fi Shillong Kristan ta kana yo phim dei Kristan ru fi Shillong ka piang yang akum ne ha kana ka met wanu mi dang kana ka jaka namar balei une uyeng wanu ang akwa ya fi ko kon akwa ban kedup ya fi ngakwa ban piam ya fi hang no fi don wan kendo yang ha ngaklem syam la ya fi nganum kentat ya fi namar fi dei ka greatest desire ka jonga ka perthai ka la ban penrem ya fi nganum penrem ya fi ngangadon ha ka senda jong fi wat la kila ong ki basniu ya fi har nganum ong basniu namar fi dei ki jing tau ki jonga ki jing tau ki bakodor jonga bat ngala tau itanat ya fi ngala tau jana ya fi wat no ka kon hanga